Te kumlongin bishar pat eka Bible. Mentah bagi ya kini ke jing thok bagi dan kumlongin bishar ka ya kini ke jing antat, ya kini ke jing sot, ya kini ke jing thok lang ke bayi kumlongin bishar ka bakalong ke bayi syah bang ngimdon ya ke ya ke jing thok ke beningkong. Ngimdon ni kita ki original manuscripts. Kumlongin bishar. Te kum bagi jule eru ki kot dan ke perthai ki lek kumno ki haba kimdon shu kita ki original manuscript ki bishar ke kita ki copies. Ki bishar ke de ki copies ne de kita ki jing tho ya ki baki bri ki shubut na ka original copy kata de ka we ki baki julia tahaba ki start bible ki bishar ka jing chisha jang bible ki pendang kam kita ki copies ke pi de la dadan betang ka we ka copy te kalong ka ba ben batai atau kalong eng ka bishar maka de ki jing tho tang jong we bri handai pat la dadan shibun ki ba tho ya ka ju ke jing tho semang ke ju ke jing ja te hang tang la buni thuk atau kalong ne ke bersisya te kilek no te ke ek ba pla kalong ba hakini ki ar jasnem ki ba let no long ba ho ublei ula buri no ya kita ke jing tho ke ba ningkong hendrai pat ula no shadia ni ke ya kita ki copies ki jing tho ke ba spun but daki bri ki wei pat but abangi pai ka Bible loong bana barok jing tho aka perthei ka dei tang ka Bible marwai ka badan bun tam e disebut ki basakhi ya ka jing shisha ka jongta na preng barok jing tho pi chimnut e barok jing tho dei tang ka Bible marwai ka batam chaba palat bandan ki sakhi sebut but loong ba katung jing yo hadu menta hadu de ka klimat ka menta loong ba kumno loong ba kidan ki sakhi yang ba duna ya ka arpusan hajar terli kita ki jing tho ki copies jongka testament ka bathmai hadu duna ya ka arpusan hajar terli but kanir itang testament ka bathmai san hajar terli reus pa phapun reus terli ki de ki jing tho bla tho ha ka tin greek but khat kandai hajar aspa prap sau terli pat ki de ki jing tho penbut wala penbut haki we pe ki jek kitin mut kala ben tho ke Arabic Latin bakum ta terta te kini ki jing tho ke bala tho kini ki copies ki jing tho bala boot na ka original but kata di tangka tangka testament ka bathmai bara kata testament ka barimru kalang kum juhi ka khamduna khandiat ka testament ka bathmai tamala kumnu kadan ya kumnu shipau ne kasan hajar li ke ki manuscript te ki copies ki ba la copy pat na ke original ha ka testament ka barim long ba ki ha ki kadon ni kini ka atli ki sabut ki ba paka ba ki ba biang ba ban sakhi ka jing shisha ka jongka but house nam khat pras pa khandai pau kini ki archaeologist kini ki nongwat benia ha be ki lek benti ye ki khandau ha be ki lek ban wat na ki ye berkhat ki lap ye kini ki kot sni kini ki bat ye ki ling kot sni ki belajar kerteng ka Cairo Geniza long ba kani ka ki kot sni ki balalap ki beten hapok jangan ni ka thop Cairo Geniza long ba kadan hadu shipau hajar teli kita ki kot sni ni ki ling kot sni ki badan ya ka jing tho jong ka testament ke barim hadu shipau hajar teli bat bu na pedang jong ki de ki jing tho ki ba tho ka ju ka jing tho kam ni ka bai pher na i wei ka den ka ju ki ba tho but the house nam khandai pa so punyo pat long no long ba ki restart wat biak ki lap saya kenika ya kini kebong ki Dead Sea Scroll tu bawan Bible study ngan ki pi la ya semua bahas pang kini ki Dead Sea Scroll ngan tip bahas pang kini ki berkat kini ki kot sni ki lap ha kini ka jan duriau kebayap te kebadan ha pedeng dari Israel te long ba ki layo ya kini ki kot sni but haba ki bishar kata aspa ar politely ki kot sni long ba la itu bagi dei ki kot jang testament ke bathmai te kata la lap kini ki sakhi ki bakret te ki lek kamno te long ba nama bagi bun palan te ki shim ya kani ka jing tho ki bishar ki pet ki puli para bagi puli ya kini ki jing tho ki lap ba baro ki jing tho komo ong mane kim shim dan kanunu ka jing persya ye wei pat kim shim dan kanunu ka jing len ya jing shisha ka bala tho ki wei pat bal ong ba ka jing stream ka ba jong ka jing tho kalong ka ba jan hadu ka kata bal ong la kunu khandai pu pra persen
na baro ki jing tho ki badan hagni ki kot sni ki srim bat ki jing tho ki ba dan hapo ka Bible. Ta de ko ki srim. Lara ka dai ka nu ka kot sni ka bala but si hajar snem menchua. But dai compare pat ba ka wei ka kot sni ka ba ka bala tho akapor ka jong Jisu ni shwa jong Jisu ong ba ka deng ka jisrim ka bajan ba. Ba ka ju ka jing tho ya ka bala but hadin si hajar snem. Te habaki start Bible habaki compare ni barakot ki ngong thu ki ong te kani ka jing tho long ba ka de ka jing tho ka ba phla hadu ka ta ma ble namar ba ka don ya kata ka jing srim jong jing shisha ka bajan hadu ka ta ba ngimla syu bangin ong ru menta oba kani ka jing tho ka long kai tolong ka ba ka mar ki don ni kai ki don ni sakhi ka don ni sebut ka bia ki ba phla ya kani ka jing shisha jong ka tin ka jong ble kata de ka wei ka ba phla ba bangila ban chem ni Jepang bengi yo naka yu jong ka archaeology. Te bat haba bat barbori habangi bishar ya ka Bible da kini korkom bishar. Ya kini ki kot sni barbori ka ktin jong blehi kalong ka bajok. Hadu mentara empat dan menu balak ben pin shisha bakai ke batho hapo ka Bible ka bengi bat mengata kadan kenun ka jimbakala kadan kenun ka jimbam shisha ne kadan kenun ka jingtho ka bakan tho ka lai ka jingtho. Ka bengi dan menta. Ti takadaw kan ki sapoi sa kabagray om okay ho. Ngila ban pediang. Bah bakaduhi ngi haban ban agree kumbala flahi na kiriyungit. Ka Bible kalong kai kalong masisya bat ka bamdan jimbakala.